Te to mynta ka sngi la theh doh biang hangne hapoh Khlieh Umarnong. Kaba don shane shapoh surok Guwahati. Kito kiba wan, lehse kiba wan na Eden, kiba wan na Shillong, lane kiba wan na ka thaiñ Nongpoh, ki lah ban rung napoh Lad Road shane sha surok Guwahati. Te kane ka pung ka don hapoh shnong Sohkdok ha Khlieh Umarnong. Te mynta ka sngi 22 tarik la theh doh kumba 1 kwintal tam, 100 kilo tam ïa. Te la theh ki doh ni lai kyntu, ong ka ktien nongwei la theh mix ki doh naduh ki tha ski, ki tha bam phlang bad ki tha dkhar. Te kumta kumba ngi tip hi, ka dor khwai ha kane ka pung khwai sngi ka long 300 shi sngi. Naduh ban step haduh ban da miet, 300 shi sngi ka dor. Te kito kiba wan shiteng sngi ka dor ka long 150. Te kumta ha kane ka pung kaba phi lah ban khwai katba phi sngewbit, ban khwai ki jait jingbam, ïa trai pung, ym shym la khang ïa ki jingbam kiba ki rawon ki ju sngewtynnat ban khwai. Bad phi shah ruh ban phla jingbam, kano kano jait jingbam uba phi sngewbit ban phla, phi lah ban phla. Te namar kata ka daw nga shu kwah ban ïathuh lem ïa phi ki para rawon kiba smat ban wan sha ka jingkhwai bam, ka khwai sngi. Te phin sa wan, ynda phi la poi ha kata ka shnong kaba nga batai, la kito kiba kham jngai lehse kim tip ka don haei. Te sa kylli ynda phi la poi ha ka shnong, kata ka pung kaba ai ka Khlieh Umarnong. Te sa kylli Da buh kham to. Da buh kham to wa. Te kito kim pat tip ka ksiar jingeh hi ba phin wad namar phi peit tang surok ruh. Da buh kham nane biang. Te kito ki para marjan marpa ruh ki bym shym tip la theh doh. Te ka dei mynta ka sngi la theh doh 100 tam ïa. La poi 156 kilo ma la theh. Ki sait doh te phin ïohi to. Ki doh ki kham heh hi, ki la biang sat, sat ban ïakynjut. Ki bym lien ban ïakynjut, ki la sat. Te ngin sa ai khwai ha ka sngi Saitjaiñ. Ka sngi Saitjaiñ ngin sa ai khwai, ïa mynta baroh shi lai sngi saw sngi ngim ai khwai, te nga ngeit ba ka doh ka la ïoh rest, ka la ïoh shongthait. Te kan sa jait bha nga ngeit skhem. Te paralok sa ïa wan. Kito kiba smat ban kynjut kha ski, kha bam phlang, ki kha rew ruh ki don hangne, kha bah ruh ki don, bun jait bha ki doh. Bun ki kha dkhar, ki kha bam phlang kiba heh haduh 4-5 kilo. Te kito kiba nang ban khwai, ngeit skhem ba ïa ïoh doh. Te kumta, te sa peit ïa kane ka video kaba la theh ïa ki doh, wat ngeit tang ïa ka jingong jong nga, sa peit hi da la jong ki khmat. Phin sa ïohi.